Saya sempat ngapdian supaya pihak kadi ke channel jonga de kani kadi ke last part jong tu ke kana ke ba ngal ai kerting kesang tingin snap menta hado bakut jong kani ke kana in sia smoke ke balaja kani ke kana ya le sikan de ru kom kejing hikai ni kejing seneng ni kom kiken thai kham tam bangin nang ker kom kom do ban de kita ke bampat sngampat na do basdang na thai kinam smoke tu di pila ban snap ya kapat wan jong kani ke kana ke banga ai kerting kesang ka link ke dalam description. Hadian anda ukpa ula sa la ka jong ki kun jong u kim jua jing suk shu kom barang sa lang bat ukpa namar ba ka kami kala aklet yala de bakla don kun kala syukro syukjor tang ya uta ukpa na uba kadang syuklem di suki kata kami kapapap skul no sendan ni kita kun namar ba kam sngula kershan shu bam danong bela namar ba uta ukpa na umtre ban besai ki di kamban si kahaban pap lek bela no ik te kun baro orngot di utau kun sinrang padi ba ula kham he la bun kinong khot belaru kumta ka kami pat kala kemen ba ukun uyo ban lek bela kat bai ka kun kan thai padi ba kadang khamrin ka phalik tre yang brio ban pek klung batri kam yeng isin e bhai ta khana na lor ba kadang ret isang sot shisha ban pek yaka di kumta kasa astang bat utau lok thama hayeng namar ba ki kun kila lek belalut berongot di anda ukpa jongki utep ba ki kun kila lek shong shakri hayeng gibrio kanu ukthang kamen siam namar ba yala de manshua utristom kala kadyai tang ban pan biang yaki kanang bakin sok kat ba mentapan ki hab balik tre hi hayeng gibrio upang kamen siam kum ukpa wadan ka jingket kli yala kai yang kasam yala ki kun ki kti tang ba walau thang kamen siam ru la lei e pat namar ba ka kamiru kom kak suat kam jus nguthu kran kam tam ya ukpa ki kun dei imat kala isi la kum ban yap bi u na kata kata kam jusha ban kran ma ule te wala kataru ukpa te yala ki jonggi kun kat bayu alat ai upan ra ba hi kapisai ki bakin yo ban panan kam tang ba usrai pat ba anda ula penra bisa ka kami pat kalali klong baik na ki kun te utau ukpa pat bapli udang khana te empat la ban rai ka jingem tamarwai kumta suki uyo brio no da kawai pat ka badang samla ka bampat dan kun shawairu te nadu ba ukendu ya kata ka brio ula jalut ke jing kuslai henry ka shulong no ba uku slai pat san bantai ki kun ba umyo lat shu ban ai pisai ki banira biki ha ka e kashan namar ba ubapli ushubalas ngiti la shu ban basa ariya haba ula dan da kawai ka brio namar ba haban penbet penbiang no ya kata ka brio ka pathamai ti hadian ba ula yeshong bat kata ka brio thumai uyo kun no na kata ka brio bat uyo ru da ikun kan thai kumta ula kemen ba ka jim namar ba ula du jingkarman nila de roshigatu ndo ba ushaklem ha kata kalok ningkong tin do ba uyo pat ite ikun thamai kumta ka jing jong u kalasuk la kemen ken jai kat ba ki kun he jong u pat la isang sot ban pen kila shu sa kama bro angot namar ba ka kami jong kiru kala yo kun na to pana kumta kim kwa shu balik sa shaying kila shu sa bat haying kibrio ti teng pan dan kapwar ba ki kwa balik shnong ti kim dan jaka bansa ti kim bansi ki hab balik sa shaying ka kami haringkat uta upana bat andai kisa kai haying ka kami teng pan tang shimir armir ru kila sha thnum hau to pana kumta lingba ka jingle so sat uta upana ka penlong no iki bakini perkhan no da kawe ka jingmat je perkhan ki perkhan bakini shimbrio kloi no namar ba ha ka jinglong khna samla ki perkhan ba anda kila don lok kin yo jing suk jing kemen no namar ba kin don no la ka jong ka ying ka sam kumta uta ushin rang ru ulek brio no bat kata ka kan thai ru ka yo brio no tikas nam jong kata ka kun kan thai le dang khan rio na khan news nam kumta hi
tang ba kampan sepat kahap ban shembrio namar ba ka jinjar palat ka bapli hayeng kam dan jakasa di kam yo jaka shong ne kum ta kam ban se kahap ban shembrio klono tang ba kan yo jaka ban shong ban sa di uta ushin rang pat arpos nam ai uladan bat sen ai bahaya uta kun shin rang namar ba haba uyo ka brio ru uyo da ka ba dan kun ula e shong mat kala nrio nyos nam tang ba kam yo kun kumta ban se bapli uham ban wat no sedakawai pat ka brio bat hadian ba ula e shong mat kata ka pathamai pade uyo kun no na kata kumta ula shong sok bat kata ka brio ka pathamai de kata ka para kan thei jong uru kadon hapring ka jing sok jikman bat la ulok ki kun namar ba uta ulok ru usumar bahaya ka kat ba ka kami jong ki pade kala shu em hapring ka jing sosat namar ba uta ukpana ru ule ben bahaya ka bat katang shu khai dei kon kan thei na uta ukpana ula phet no uklem ya sa lang shu bat ka bat uyo no yalade da kawai pat ka brio kumta kata ka kami jong ki kala shu em hapring ka jing sosat marwe namar ba dan shu ki ba isn e ka namar ba kala le hi tema ki kam ki ba jaklia kala le aka emlang salang kum tamparo ki isi lo de ka ti kum ta ski endai ta ikun na uta ukpana idang don tang arsnem kala yo piang sida upai pat ubrio bat kayo ru da uba shipara trai bat uta uba ka kelem ningkong ti kashnong ka thau kala nam lo di ka jingle jongka Henry kam sngo pere e yakata ka yem sa ho be kum bom le e bat ka ya shong ya sa be bat uta hadu bakan do kon arngot na uta tang ba kaduk ka kartu bahapat namar ba uta ukpana ubalas ru ushubu ai be met step met sni ikom ta kala shuring temen ring sedat ring suai no hi yalade namar ba kam judan jeng sup ka jing em jongka tiki kun jongka ru kita ki bakhana uta ukpana ubakhadu kita kat bah namar ba kem jua jing sneng nanu ru judan bahi kai ki kumta kita ki kun ki shulai tu le them lut ye ki jing thong jing tap ki brio wan ye ki tiar ki taru abaki alat kitu baik na yang ki brio hadu la benanam ka shnong ka thau ya ka jing da kai jong ki kun jongka tang ba kam la le ai pat namar yala diru ka im ling krang te kum nukan sneng ki kun de kum ta ki por ki sni kila nang ya bat kita ki kun kila stang he ti kata ka kun ka bakhana ukpana ubaning kong kala stang samla kina bat kala stang ban trayeng ki brio ti uta ukpana bakhadu pade uye bhai ta ka khana ti sha shu ika bakan lek tray yeng ki brio ong yaka bakan tray tang hai kam yeng la jong hai yeng la biang namar ba ki khon jong u ki dang ret tu kum ta kata ka khana ru ka nget kat ba ong ma u namar ba ka perkhat ba ye yaka kum yaka khon la jong ti kum ta kam julek tray shu she yeng ki brio kum ta ki por ki sni ki ya ka kami man la ka sni ka lek lingkha bat dan tang kata ka khana marwai hayeng man la ka sni namar ba ka shong bet hayeng ba ka shutrei tang kam yeng saba kadang khana ru kam pala balik treling khar kat ka kami namar kadang khalai snam e kum taman ka por kadan bet hayeng man ka sni tang bat kita ki para baret kadan hayeng kita ki para ba khana utok pana ba khadu tikat ba utok pana apade kababuan hi kadai kaba ushubu ai bet di andau lawan bu ai wan le kai bet ya kata ka khana ayeng di kata ka khana ru ka kamen bet namar ba ka khenya u kom ya ukpala jong saba udesh para ru bat ukpa jong ka ti ka kham sngo trai shushu ya u kom ta utok pana ushi ya lam bet ya ka kat shabalet da ulet dukan ru ya lam bet ya ka upan thiet ching ba mai ya ka kan bakakwa kanang ba kan khap ye shushu u ti makaru hajing long khana bashusur kalek bai kan ba u ya lama u
harangkat kita ki para berit bakana uhi dia ka kami pade haba kai I ba kia ye ba kumta ka kemen bhai ki namar ba ko ong ru ya to kupana lada phile bahaya ka kumni leite phin sok la de hi la shala shisni nda phla taman kan sa sumar bhai phi aba phile bahaya ka aba phinang ban ai jing ye ka kumni dia to kupana ru urumun ya kata kapor ba ko ong kata ka kami kumta ti kumta ya ki por kisni ka kami padel man la kasni kam ju shong haye henry ka lek ban tre ban kata kanang bakan yo pisa ban panda pan beng haye ban thiet ik jinglen kam haye namar ba utau kupana ru ubum na balati kana ti kata ka kami kala shuring stat ring swai namar ba ka trish tam palan bat bun sian hiru baka shi perkhan yeladi hakapor bakarangya salang bat utau kupa jong kita kikun ke bahe ulok ning kom jong kaiem ha preng ka jing sup jing kaman bat ka bah briu lem point namar ba ka shubam sok ben por badang sa bat u kam jitrai ai pause mantapan lakum ka teman ka palayok sio ban peje ka der la ima ka jing sti jong ka kumta ka shu iem ha preng ka jing babe man la kasni ti hakawe kasni kata ka kami dang step kalami like trailing ka kan ba utau kupana pade udan hayeng bat kita ki khon ladi haring kat kata ka khon ka bakha nau hen men jong uhi ti ha kata ka por kita ki khon la jong kilami like siat sem barakhna namar mansni kimne ban shushong sa hayeng ki khna kat ba kata ka khon ka bakha nau tau hen men jong u pade kadan bai hayeng namar bagarang tri kamiyeng kum tau to kupana jong ka ha kata ka por upet shipet sa ya kata ka khna kat bakarang trikam ti ha kata ka por ustang saban lik khang no sia ka yeng ru namar ba ka diamond singi ti iman ula rung da ka por suet ula dan pada ka we ka jingmot kum ta ula shipet sa ya ta khna kat bakarang trikam ti kala lingo ha ba kai I ba uli khaya ka yeng tambah ka mongai ai pat namar ba ka skau yu ko mi ok pala jong namar ba ushi para trai ru ba duk pa jongka namar kata ka shania bhai u te ka tre be like te ki kam ye henry kam shi phang pade usdang ban le kam sniu no ya ka u riep ya kata khana ha kata ka por ba karang tri kam namar ba ka diamond sngi ula dap khang ya ka ye ti dan manuru ba ye I u ti kata ka khana kamot ban halabrio tang ba kam lai shu namar ba ula set ya ka na shintur bat kalong ke ka pas ngosang set shisha ya kata ka khana namar hadian enda ula dap le ya kata ka kam sang kamaru uber ngam berset ya ka ba kam de ban ya thu hanu bat uong ya ka ladakan ya thu un sepenyap no sendan ya ka ti kata ka khana pade kam la ban set kat ya kata ka kam ka ba ka shale ben hau ta ukpana kumta utang shumi lai thiat jing thiat utau pana kata ka khana pade kai I ki para bakilawan set sem kumta ka khot ki hayeng bat endai kilawan hajan kaya thu lot haki ploin ya ka jing sha le hau ta ukpa jang ki ti ha kata ka por kat ba kadang ya thu kumta uwan lap no sau ta ukpana bat ulay os ngaulut barwa ka ba kaya thu kita ki para kumta ula kiu jing bitar lep ya ka namar ba ula da berngam lupa bakam bet banyak thu hanu kumta mar sendrong hayeng utan ya tak khna jing thia bat upan yap no sendan ya ka kata kapor namar ba umkwa bandan batep manuru ya ka ba ula dap le ya ka bat anda ula dap penyap ubar ngam kala seki khonna deru namar ba kidan lang hang ta hayeng kilayo I lot ya ka ba ule kumta uong yaki pisia bro arngut dakan mau ba pitang shulay yathu hanu bangale mangakom ni ditang tep mangangan sekedia bat ketibat kejat pin ya jadai sendan bro arngut ti hakata kapor kita ki khun kila shus ngam jar dekejekret mensiam namar ba kila tiang palat kemnut shu ban krani ai namar ki iya kan man ba kala thialing kedar kila shu jauh setang ki umat kemnut ban yam eru namar ba ubar ngam bajiki bat udah betha lupa ru iki ba ladaka kami ka kali ya kata kahan man
ong baik ba kelaman yang broisingi te hadian pat uta ukpa jengki ulastang banwat sa kejakabu ya kata kamet yap jong kata kanmen jengki namar ba kadiru mensingi ula jenjari kai banburi te hadian pat utam no akawi kasenduk kabalashnari kiding te kat ba 4 miet u e bet hang ta po senduk bad enda la kret dum bad dia ka kami kala wanlingka bad enda karung hayeng ka ipla bhai ke jingle diaw jang ki kon baro arngot ko ong yaki belai kon pia le kom ne pia shitom ne baro arngot de kita ki kon pade ki pet ya pa bad ki karnga ka khali ki ong em mai ni khlam le le de de kata ka kami ko ong biang yaki balai pan pia itolot kom ne pia than ja ni kon de ki ong ho oi la than mai nang tadi ko ong ka kami balai pat phemya bam na do mane te kita ki khuan ki ong tan chorre te mai mne kata ka kami ko ong shanu I han man ilai baroshisngi ip shat se tang ka jaga chori pi siaru haba idan hayang baroshisngi te marsen kali komta uta ukpa juki pade ula shupet se yak te khna yak te ki khuan la jong na marba ula tiang palat bayo gen se thu hok ha ka kami te open klat no dalade uong ya ka kami tep se katu ka khana kam dan re hayeng broishisngi tep kalet chano hadu manta kam parwan yang te ka kami ko ong biang balai pan phim lai wat ka tapor kam wan yang te long himo te uta ok pa pat uong tharai kalet sa kai sayeng ki parlok marba pem ka shit lek barbor te kata ka kami ro kasok kamen siam namarba kata ka khanna ka shedek sa barbor hayeng te ki perlok ke ba ka shile kai lang ke ba ka ithu ithau ha te ha kata ka por kampoi madurs ni oi ai ka tre ka ta ba hi kam bajulang ka shat ka tiu no lade bat dadep ka ya bamja bat ki thia no andala miet te hadian andala thia baro uta ukpa pade ula ki sor marwai ba umur ban lai brat no ya ta kamet ya kata ka khanna bat ka kami ba ple pade kami osngau shu da ukhiru namar ba ka trish tom pala mensingi te ka yo thia bha be damiat kami osngau I eira te uta ukparu anda ula da wan bret u wan thia biang hayang kum baju thia hide anda kata ka kami kala ki man step ru kam banai e namar ba kam idan jing per e hayang sebab ka parkhat ru ba kata ka kun ka leksa hayang parlong tika tre ka kata baji ba dadap tre kamiyang kalet ban bela sejak tre ba ka tre man kapor te kumta kita ki khun pade hayeng kila shuling a kamansiam namar ba kem sngola sha shu ki kwa no banethu haka kami ya ka e ka ba ukpa jungki ule ya ka ta hanman kumta haka ski ba buat hi ukpa jungki ru ula le belano te kita ki khun kila kaman palat namarba kila perkhat bagian sayo kalat banetho no haka kami ya ka e ka balaja komta katang shuan tre ka kami kita ki khun kila ya thu lut ploin baro ka ba ulle uta ukpa jongki ya ka hanman jongki te haka ta kapor masun tep ya kata ka jingja ka kami jongki kala shukalan da yang bet bat ka klem tep breu shu shipang sahadian shikantai e kasa sedang bancap breu biang namar ba kala kendit palat ba kampoi perkhat ba unwat banle hadu kata bat marsun ki tep breu ko ong yaladi a kenrat kapap ayu e kenya nga hadu katne ngamat ngampoi perkhat bakayeng kesam janga kan jat kan pra hadu katne te kala shuyam hangta kala shubenyau yalade la isang sot shishaban panyaka hadu ba kita ki khunret kila shuyam lamber lang namar ba kemtep ai ye ka jingler jong ka kami manchua sebagi I ba ka yam hangta ti kita ki khun kimla bansha kila yam lang kumayam ka kami he ti kata ka kami nadu kata ka sngi ba kala tep ba ule komta ye kata ka khun kala shubitar halaman siam bat ka shu up ye u ba wan no hayeng namar ba ya kata ka khun ru ka klam palai wan ba ka jana ye
namar bakrang ja tang chisngi te kaperkhan bet bakalit sa hayeng kaperlong kaba kasile kai langken namar ba man kapor hi kasile sa kai hayeng jong kataka khana saba dang tang mar chisngi ru kumta kampat da kende than balai wat de enda kala tep baja kumta pade kala shushong hayeng lakum kabiet bat kashu ab tukong yau to kupa hadu ba undawan yeng bat utang shuwan ko ong yau phut uru transnam phut uru klamran balai mela sang ya yeng kasam junga hadu kanni balai memdan shu mo kamen sembreu khendiat ru menuat banle sang ya ka khon junga hadu kanni te kayam artan hanta hadu ba layo snaulut kashnong ka thau barok away ye ka jingam breu jongka te utau kpa pade namar ba ujur palat ka jingtiang ye kashnong ka thau usnau le raim ba kala yam kala halla ka takakame komta uken het kala panbanya ka bat ha ka takamet ube no sindan hi ye ki brosh khun u ong ye ka tu phala biang ngam kwa shu ban ngap ye ki nya jong pha bla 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 ke pha mi no nang ni wat wan yam shu han de bang sngo kolot ngam kwa ra bangan ngap ye kan ka jing yam jong pha lai sa no shunu shaba ngam ye ki khamat namar ngam kwa shu ban ye kan ka dren sti jong pha de ha ka takapor pelum pelang ye ki tiar baru bat usai lot shabar nang tadi ukhanyan jubor shabar ye ka takalok bat ki khun nang tadi urung no yala di hayeng ukhang khop yala di hapo yeng de katakalok pade haringkan ki khun kila shuyam pa danut ha katakamiet namar ba kamdan jakasa shu shai kan nei ru kam tep shu namar ba ye kayeng la jong ba penthiet uta ulok ningkong ukpa jong ki khun he kala deb de na do ba klem ti kala shu sa wai hayeng kamia jong uta upana na katakadaw kamdan jakasa shu kala shuyai lamber bro shmiet haringkan ki khun te hakata kapor ba ki halla hayeng bro ki paramajan ki yosngau ba ki halla tangba kim kwa pat balik kali ja ayu ne balai namar ba kadai kabriu kabala du jingshania haka emlang kasalang na du ba ka emling krang komta omdan shu uweiru bakwa bantep phangjongka lada kaja ke eiru kahapet hi tang marwei namar kashnong ka thau kala nya ye ka jingle jongka namar ba kala le sosat palat hakpor ka badang menshua komta kishnong ki thau kila isilot ye ka jingle jongka kemkwa shu bante bai e shaphang jongka ti kala shu phat will kat shabapoy hakata kamiat te kubleshi hajamu ep ki ba jusnu tra ban skap ye ki khana hakani ka chanam junga te ka jing ai por jong phi ban skap hadu ba kot jong ka khana junga kalong chisha ka jing ai mun siam yana te kubleshi hajamu oble nang kar khu ka ep ba phi nang yo ka mat ka ko ka kya ban biang ka kam ka jam te nga thrai phi la yasmu thu ka ni ka khana ka ei ka jing ka ka ba ni yo ka jing shimat kam tam ni kan thai ba nhìn năng công nơi vẫn chia điều brio bạn công nơi khi được bài em bằng nằm em làm căng công bà là già hay các em làm sao làm cho mi thì cả ba lạ mua cũng khiến thấy như để vẫn thứ xe thì là cái gì em khả năng bà nhìn dội tất cả lâu ấy các bạn comment của sự để publish conversation bạn sai cái bài bạn cái video cái bạn anh xin làm bên mình anh ấy sẽ comment publish